Ka seng ki samla pule ka Khasi Student Union mynta ka sngi ka 18 tarik u Nohprah 2021 ka la leit ban buh syntiew ha u motdur jong u Myllung Soso Tham ha ka skul bah North Eastern Hill University Shillong ban rakhe ïa ka jingdap 81 snem ka lyngkhuh sngi ïap jong u Myllung. Hapoh ka jingïalam jong u President u samla Lambokstar Marngar bad u General Secretary jong ka seng ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha shuwa ban kynmaw burom ïa u Myllung Soso Tham ha ka jingdon lang ryngkat bad kiwei de ki nongkitkam jong ka circle bad ki unit bapher bapher. Na ka liang jong u General Secretary u samla Donald V Thabah haba kren ha katei ka jingïalang u la ong ba ka jingbym pat ïoh rung jong ka ktien Khasi hapoh ka 98 jong ka riti synshar ka ri India ka dei namar ba ki MLA bad ki MP kim don mon satia ban tynruh na ka bynta ban pynurlong ïa ka. Ka mih kata ka kyntien kaba ngi ong im ka kyrteng sah ka nam. Bad ka jingim ba ka kyrteng ka jong i haduh mynta ka dang ïa im sah, ym tang hapoh ki mynsiem ne ki hapoh ka jabieng ka jong i, hynrei ha ki kot ki sla kiba ngi pule naduh na skul bad kumta ter ter. Ka nam jong i ruh ka ïai sah ha kaba baroh kawei ka jaitbynriew bad ym tang ka jaitbynriew Khasi, hynrei baroh kawei ka pyrthei ruh ka ithuh ïa i kum uta u pioneer ha ka Khasi literature lane uta u nongprat lynti ban kyntiew ïa ka thoh ka tar ha ka ktien Khasi. Hapdeng ki jingïakhih phalok naduh ki snem 1960 ter ter ban dawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule. Ngi ïohi ba kane ka jingïakhun hapdeng ka jingriewspah haduh katta katta ka thoh ka tar lane ka literature ha ka ktien Khasi, haduh mynta ka sorkar India kam pat ithuh ïa ka ktien Khasi ban rung ha ka Eighth Schedule. Kaei ka jingmyntoi lada ka ktien Khasi ka rung ha ka Eighth Schedule? Ngan ïathuh ïa phi ba lada phi leh ïa kino kino ki competitive exams kum ïa ka IAS, IPS, lada phi leh ïa ki MCS bad kine ki Staff Selection Commission bad kumta ter ter ki exam kiba pher bapher, phin lah ban ïaleh ha ka ktien Khasi. Bad ngi sngewthuh hi ban kren ïa ka ktien nongwei ka long kaba eh haduh katta katta, ban thoh ka ktien nongwei ka long kaba eh haduh katta katta. Dei na kata ka daw ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka jynjar bha ban pynmih ïa kine ki IAS officers. Kam dei ba ngi bieit, kam dei ba ngi jaituh, ngi smat, ngi stad, hynrei namar ba ngi hap ban thoh ha ka ktien nongwei ka pynduh lad ïa ba bun ngut ki para Khasi kiba stad bad kiba shemphang shisha haduh katta katta. Namar ha ka jingïaid lynti, ha ka jingpule ka jong nga ruh, nga kynmaw ba nga ju don ki paralok jong nga kiba wan na ki thaiñ kiba kham long nongkyndong. Haba ngi ïashong, ngi ïathoh, ngi ïatar kiei kiei, nga i ba ki dei ki briew kiba stad, kiba shemphang haduh katta katta. Hynrei tang na ka daw ka jingeh jong ka ktien ka jynjar bha ïa ki ba kin clear ïa kano kano ka exam. Dei nalor kata, nalor kita ki don sa kiei kiei kiba bun bha ki jingmyntoi lada ka rung hapoh ka Eighth Schedule. Ki jingïarap, ki jingnoh synñiang na ka sorkar pdeng kin wan, bad kumjuh ruh wat ha Parliament ruh ki MPs ruh ki lah ban kren da ka ktien Khasi. Hynrei naduh kumba nga la ong ïa phi, naduh ba ka sdang ka Khasi Authors Society ha ki 1960s, bad kumjuh ruh ka jingsdang jong ka KSU ha ka 1980, khamtam ha u snem 1982, ha kaba ka KSU hapoh ka jingïalam jong i Late Banshan Singh Nongbet ki la phah da ka telegram shapoh u PV Narasimha Rao ba dei u Prime Minister jong ka ri India ban dawa ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ban pynrung noh hapoh ka Eighth Schedule. Hynrei kat haduh mynta ruh ngim pat shym la ïohi ïa kata. Bad ka daw tynrai ngan ïathuh ïa phi paradoh parasnam ba kam don kata ka political will lane ngan ong ïa phi ba kine ki politicians ki jong ngi kim don por ban ïarap ban kyntiew ïa ka jaitbynriew kumba leh u Myllung Soso Tham, hynrei ki pyrkhat beit tang na bynta ka jingmyntoi shimet. Lada ngi compare, lada ngi nujor hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi, ngam shym kwah ban kynthoh ïa kino kino ki jaitbynriew, ne nga shu kwah tang ban ïa nujor. Lada ngi nujor hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi bad ki jaitbynriew Bodo, lada ngi kheiñ ïa ka jingbun paid lane ka population, ngi dang bun ma ngi ban ïa ki Bodo. Lada ngi peit ha ka liang ka thoh ka tar, ha ka liang ka literature, ka dang riewspah ka Khasi literature ban ïa ka Bodo literature. Hynrei namar ba ki jaitbynriew Bodo, naduh ki politicians, ki MLAs, ki MPs, ki ïakhun dohyap, ki da ïakhih ruh ha khmat Parliament na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Bodo ha ka Eighth Schedule, ka sorkar India kam banse ban pynrung ïa ka ktien Bodo hapoh ka Eighth Schedule. Hynrei ka jaitbynriew ka jong ngi kaba kham heh paid bad kaba kham riewspah shuh shuh ha ka liang ka thoh ka tar, ha kaba wat haduh ka Kolkata University ka la ithuh naduh ki snem 1900 ruh, ka ktien ka jong ngi kam rung ha ka Eighth Schedule namar ba kam don ka political will. Ngi shu ïohi ba ki shu ai tang ka jingthoh, ki shu ai tang kita ki resolution, hynrei kam shym don shuh kano kano. Bad ha kum kane ka sngi nga kwah ban kyntu biang sa shisien ïa ka sorkar ba ka dei ban kham shim khia shuh shuh ha kaban ïakhun tyngeh ban ïoh ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, khnang ba kan wanrah jingmyntoi shikatdei eh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ïa ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. U President u samla Lambokstar Marngar u la ong ka por ka ïaid dawa ïa ki samla ban pyrkhat thymmai ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ ban shim ha lade ïa ka jingkitkhlieh bad kan sa poi ka por ba ka ri bad ka jylla ka jong ngi kan sa shu sah sa tang ha ki khana puri skam. Kaba ngi sngewdiaw shisien pyrkhat ba ngi la duh noh ïa une u khraw. Hynrei ngi sngewkmen pat ba ki kyntien ba u thoh, ki kyntien ba u kren, ki ïai pyrsad mynsiem ïa ka jingïaid lynti kum ka jaitbynriew, khamtam ka jingïaid lynti jong ki samla ha kine ki sngi. Haba nga kren ïa kata, ha man kawei pa kawei ka jingïaid lynti jong ka seng ha ki issue bapher bapher, hapdeng ki jingtyrha, hapdeng ki jingduh jingkyrmen, hapdeng ki jingïakhun bapher bapher, hapdeng ki jingtynjuh bapher bapher. Hynrei bunsien ki kyntien jong u Mulung Sotham ki long pat ki jingai mynsiem ïa ngi. Kane ka dei kawei pat ka bynta kaba ngi suk donbok haduh katta katta haba ngi ïoh ïa ki longshuwa ki manshuwa kiba long ki nongprat lynti, ki nonglam lynti, la ka long ha kano bynta ruh, kaba long shi bynta ka jingkyrsiew bad ka jingïai pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngim long kiba peit ngor, ngim long kiba husiar, bad ngim long kum kita kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kan wan jia kum kata kan ym sniew lada ngi ki samla ki long mynta ngim shim ïa kata ka jingkitkhlieh kaba pura, kumno ban pynbha, kumno ban dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrpang ïa ki samla, ki nongïalam jong ka seng, kumjuh ruh ïa ki paradoh parasnam ha kylleng jong une u Bri Hynñiewtrep. Kane ka step kaba mynta ngi phah ïa ka kyrwoh sha iwei pa iwei ki dkhot jong ka jaitbynriew. Ka por ka ïa ka dawa ïa ngi ïa kaba ngin thaw thymmai ha rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi, ba ngin peit kaei ka jingjia, ka jinglong jingman ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngim shim ha lade ka jingkitkhlieh, lada ngim shim, ngim tynrong ha lade ha ki tyrpeng ka jong ngi, ka por kan sa poi ba ka jaitbynriew kan shu sah tang ki khana puri skam, ba ka jaitbynriew Khasi ha ka Manor ka long kumta bad kumta. Hynrei kum kita kiei baroh kin ym wan shu long katba ki samla, ki dkhot jong jaitbynriew ki dang don ïa kata ka jingkitkhlieh ba pura ban shim ïa la jong ka bynta, ba ngin don ïa ka thong ka jong ngi, ba ngin ïakhun pyrshah ïa kino kino jingeh kiba pyrshang ban wan langshop, ban pyrshang ban pynjah klep ïa ki riti ki dustur, ïa ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Hynrei ngi shim ba ngin pyneh rngiew pyneh daw, ngin pynïeng ïa kata ba ki long ki shap kiba pura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka jingïaid lynti bapher bapher kum ka seng haba ngi ïakynduh, ki bun bun ki jingtynjuh kiba har rukom. Teng teng haba ngi pyrkhat shano ngin poi bad shaei ka lynti kan ïalam ha jingïaid lynti jong ka seng. Hynrei ngi sngewthuh shai ba kita ki jingeh jingtynjuh jong ngi barabor, haba ngi puson bad peit ïa ki kyntien jong u Mulung Sotham, ki don pat ki dak pruid lynti ba ngin ïa jam shakhmat kumno ban ïakhun ïa ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha kine ki sngi ngin ym shim shibun ïa ka por. Ha kine ki sngi ki don shibun bah ki jingtyrha, ki jingtynjuh, ki jingpyntieng, ki jingpynsmiej ïa ki dkhot bapher bapher, ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, kumjuh ruh khamtam ïa ki dkhot jong ka seng ha ki bynta bapher bapher. Hynrei nga kwah ban ong tang kane kawei, ki plan duman, ki koh tynpan, ki kyndang kwah, kin ym lah ban pynkyrngah ïa ka mynsiem ba shynrang jong ki samla jong ka jaitbynriew kawei. Haba ngi sa kren ïa kata ka bynta ka long, nga pyrshang ban pule ban puson ïa ki kyntien jong u Mulung Sotham. Ki ju kha bun ki jingpyrkhat kiba khraw. Bad kita ki jingpyrkhat kiba khraw ki long ka jingïalam lynti ïa ngi, kumno ba ngin saiñdur, kumno ban ïakhun namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngeit skhem ba kane ka step ba mynta, kane ka step kaba kyrsiew lang ïa ngi iwei pa iwei, khamtam ki nongïalam jong ka seng, ïa ngin pyrkhat ba ngin saiñdur. Lada kan dei ïa ngi ban noh synñiang da kano ka lynti ruh, ngin noh synñiang lyngba kata ka bynta kaba khraw tam ba ngi khmih lynti ba ka jaitbynriew kan im bad kan sah. Kyrmen skhem ba kane ka khyllipmat, kane ka step ym tang ka pynkynmaw ka kyrsiew thiah ïa ngi ba don ha kane ka jaka, hynrei kan kyrsiew thiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin ñiew tang ïa kum kine ki riewkhraw ba la noh synñiang shibun ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha u suk ka thoh ka tar. Hynrei ngi dei ban kynmaw ruh ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang donkam ïa shibun ki samla ki khraw pyrkhat kiba noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.